Pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor kiba sngap bad peit ïa kane ka video hapoh jong kane ka channel. Hadien ka jingmynsaw ka jong u Ronaldo, ïoh lehse ki fan bad ki nongkyrshan jong u Ronaldo ha kylleng satlak ka pyrthei ki la sngewsih bad ki la sngewdiaw ba ïoh lehse um lah ban mih madan ha ka jingïalehkai semi final ha ka Nation League pyrshah ïa ka Germany. Katkum ki khubor kiba la pynmih ba u coach jong ka Portugal u Roberto Martinez u la ai ka jingtip kaba thymmai halor ka jingkoit jingkhiah jong u Ronaldo hashwa ka jingïalehkai semi final jong ka kynhun ka Portugal ha ka UEFA Nation League pyrshah ïa ka Germany. Haba ai jingtip shaphang ka jingkoit jingkhiah, une u rangïalehkai ba 40 snem ka rta, Martinez u la ong, jingtip ka jingkoit jingkhiah jong u Ronaldo ka long kaba la bit ban ïalehkai, kam don jingeh. Nga sngewkmen ïa ki lad ki lynti kiba ngi don ha ka kynhun ïalehkai. Hangne ngi sngewthuh katkum ka jingpyntip u coach ka Portugal ba u Ronaldo um sa lah hi ban mih madan ha ka jingïalehkai semi final jong ka UEFA Nation League Portugal pyrshah ïa ka Germany. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok ki parajor, khublei shibun.